playa pi baro ngade imarina kashnong trajonga de na latera bat ngapleng smubhaya pi baro syakani channel jonga latera roots pitep kidon bunjat ki sopti iathoh kum kine ki bangila ban pensu kat kum ki jait met bangidon sa peit mo menta ki bri riam iathoh kin sami nang tai oh peit kila pen me ya kalat la jan sedang pi menta kin sawan ya ki riam iathoh mo tang bangi dai ban apsa tang kandiat minit pi pet i model banengkong lami itenan baha kita ki cuti bastem dai tang ba ngam da itenat pi ya katai ka rong jong kasut hure lami ka model jong kinong syang senran itenat baham dai kata ka sopti kalong peli baha bat katuj hin nga itenat pi ya kani ka rong sopti ka iya baha bat uni ubuke balate bat usentih pelang lami sa model bapong na karong basaw pi itenat yak tu karong bamentan ne yak ni ka basaw ne rukom su pati thap long kum ju dai baro ar ki jrong bat ki jensur ki dei ro ki jaiñ ki bajem bat ki bano ade lami sa inong syang senran iba style bah ipong nagsapti balong kum kapatlon katay karong ke iya ha dai bat kadur ite i model bat nga itenat ya kata ka rukom su ka sopti na syadien itap tu piapat kum ki breu na ka yings iem kadai kasin banengkong bangayo iya ki sopti nang syang senran ki badan jingtho kum ni ki i sopti liur baham dai tu piaro kia hab kita ki sopti menta usnem karong bapong bagi beriu shani kadai katai karong ketie ki juti ki hab ham dai ba katai karong pia itenat em ya katai karong ngati nga itenat pi ade lawan mi sa unong iathoh bara badu sentiu unig ayano mo pet ui kumba us ngosi inde namar bu uklam syam ya ka Iaid lajong tip kala lejano kado kalawan kelas lempleng pi bat menta ula kemen baha man syam ya ka bat terwaya usentiu menta pi la pu samki kinang baha mo banak kumbade sijur tang kirong kiti pi ngayo i syai mo karong yong ngayala dia ti bunsien ngajio i yakinong iathoh baki riam da kisut bayong ya kum kanay ka sopti
la tip kum ka sheet ka bamut ka jingtap ka white lam pitip balai ki khot kum ta namar ba ka sopti ka biang sbiak bat ka med phi ya kum ka nepat la tip kum ka airline anda peti ka isyong kya hi malumala ngati nga iynnad ya ka rukom su syadien phi peit kai ka rukom ya ini nong ya tho imat isngau sarong bai la die wow kum ka ni keiñ kata ka riam ya tho mga kwa banyo i peit si ka sopti la tap tang da ki embroidery ka jinsur bat ka yar bha ngatharai ka ni ka sopti ti kan rem bha phi ya kum ka ni ka sopti la tip kum ka sopti khuns em iynnad bham dei oh peit kani ka sopti ya tho ka ya pher bha phi na ki wei wat lada ka jingtap ka iynnad hendri ban phong sopti ya tho da ka patlon patti ngam iya ha phi pat phi ya ikum no ya kani ka sopti patlon la mi biang sa shi chur kinong ya tho katai ka sopti kaya ha bat ite i model bajrong bat kani ka sut bablu ru ka biang hi ya ini i model shenrang ban phong sopti ya tho basalat community benuat phimo yo ka chabo no ka khampkar pang phi kata kanong ya tho ka phong da ki boots kale ayu kumtai pek la loj no ya kum kane ka jait sopti ya tho la khot ka detachable ngasham ba ka biang ba phi ka te ka buj ban riam kumtai lada jia baslai uma ka por ya tho ki juti ru innom rung baki jrong katai ne phi ya ong kum no ish pek ke jing iynnad kata ka jan jong ka sopti ya tho nampak jio phi menjua kum katai ka jat jan kadai ka jan sentiu kulab hade pek ngam jutip bakaya ha pleng lada unong ya tho uriam da kasut bali ru ya kum kani ka sopti pat latip kum ka trumpet namar bakaya seriem kum ka jingput jingtem trumpet hi kikot kum ta de imat namar ba katdo ne ka hem jong katai ka sopti ka shrong bat kalong hakadur jong ka trumpet katai ka sopti ka biang hi ka i simple bat ka style ha ka jo ka por kaya ha bahade bat kata ka rukom te shnu phi ki style bham dei kita baro shijor la ibiang lot na dong hadong
Bat ki ilong sup baha hakini ki jaiñ phong. Ngati ngaya ro ba pi yakinang su jaiñ tho. Namar ba ka jenjar ba. Bat ki hap bansu kat kum ki jait met kinong yatho. Peit kum ini model be ijrong. Bat iba biang met. Kisu kum kani ka sopti. Ngatharai kum kani ka sopti ro. Latip kum ka shit pitharai. Wow, kapernai bah katak sopti. Ngatharai ya kani ka jait sopti. Latip kum ka ball gown. Ni kata ka sopti kawai. Oh, let's say kadai ka airline ne. Peit, ka kyrmen bah. Naktakadaw ka lasyat. Pi ya iynnad ya ka ne. Ya katu ka sopti kun siam ne. Ngati nga iynnad ya baro arpi. Hure, mentah kilaya mi lang baro. Bakavo, pilaya le bah. Klempep, mentah hadian bakini kinong wan peit kai. Kilayo iya kini ki jingrem yatho ba per. Ngatharai kinsa kwa ban yatho no api. Kublai shibun model namar bangala iynnad bah ya ke jingiaid jong pi. Haka jing shisha namar ki model kimdai ki bakong santam. Henrei ki dei ki nongsu bat ki designer. Ki bala treshitom bat ki bala pen iynnad yang ki nongwan peit kai. Bye-bye. Saya Syungsuk Baro. Bas ngong bahawat glad man subscribe. Haga channel jonga. Like Terra Roots. Bye-bye.